menta ka sengi ngakwa rubanya tu ipi ba ngilai keren na kaliang jong sorkar kumba lade penbena menen bahkan don ka jing belong jing duai kerpang na kaliang jong ke sorkar ka bangi kerpat kolong ki jat niam ki ba per kerkom duai le ni kerkom le niam kat ka ba phiale ni ailat ru ba san minit ki batit baji la si haki ying mane la ni haki jaka mane blei jong ki kila ban le kumta la ni ki bale daki wei patru kila ban le kumta bat ni play ya kani hakapor khat wei san phosan bat khat ar baji tik kan sedang ka pria meeting te ya kata ka banga suka ban pentip bat kumju ru ban kerpat ya paro kinok som snong jong ka jala ka jongi bakin ya join lang ha kani ka prayer meeting na ka benta bangin job thma na uneu knyang jingpang ubasir khai